Ta sa sisin pat ngadani ka banai ngu biang yo try ka jingu ka jingiro ka jing penan buram baro ka long show play. Ubala ai hangi ya ka jing ai ka jang u. Ubala ai hangi yo Jesus Christ. Ubala ai hangi ya ka jing siu spa ka bakraw. Ubala ai hangi ya ka ketien ka jang play. Kabangila ban syakri yo play klem kanu ka jingwit. Haga jing day bat ka jing snot ho. You play. Maju ong berabor ikan ni ketien. Sesuai ke bangan keren ikan ni ngak kuat kan. Pengen mau biang ipi baro ikan baju sengotenat ban sengap ikan ni jing keren. Maju ong berabor ikan brio. Kan ja ayu yangi ki banget. Baladangi syakri yau nu blay ubangim yo i. Bat ladangi mani yau nu blay ubangim lak ban yo ban ketak dak keti. Kan ja ayu ya ke balang kristan na ni ke banget kristan. Kan poi ke por ke bangin syu antat ngin syu muddur yo blay de kiru kom bapher. Rai ngis ngongo palat yo blay. Bau blay ula penlong. Ya ki brio ki jong u. Ki ba na ki background ki bapher na ki jaka ki ba ki jingtrai ki bapher na ki sinong ki bapher. Bau blay u penlong ki bakin wan ra ia kata ke jingpen pau ke jong blay. Daki rukom ke pamayan ke jong blay. Beleng bagi tu ki saupung wat ki brio. Ban penlong i ke Bible bangin yo aga ketiga jengi. Ia ke bau blay ulat hok dau mensia makoi. But dan shibon ki brio. Ki ba bam da sengot hut hanya ke ni. Sehingga keren ni piye ke ni ke por. Pitip dan daki paungot ki brio. Ki jong blay ke bekrau. Ki balai kun doyap. Wat ki bala IT dalaga jong ke jing iman yap sendan. Ya kaban penlong yang ni bangin yo ega Bible ke ketiga jengi. Teng iklat abang ibat ega Bible abang ngap ke ketien ke jong blay. Bahabangi puli ke ketien ke jong blay ngis ngosok mentah bang yo. Ring iklat kumlong yo ega Bible. Kabalong ke jing syai ke jing jengi, kabalong ke jing penlong yang ni bangin sngot ho ya ke jing mayan jong blay ke jing crowd jong blay. Kabala dangim dan ni ke ketien ke jong blay ngenom sngot ho yo blay bat ya ke jing temu ke jong blay ke jing jengi. But what you let ia kata haba fi ngap ia ketien ke jong blay. Baki don ki brio jong blay ngan ong biang sisien ki bala IT ia la ke jong ke jing da ke jing yap ki besha shitom ki besha thang ding. Kumu way ni ki brio ki bekerteng William Tyndale uni ula. Sha thang le sela banong. Tang na daw bo pen kelai ke ni ketien ke jong blay. Chik ketien ke baki way ki laban snot ho. Kumlo bangingi yo ege nega Bible ngi day ban ken mau ege ne. Baka day ke ege ba kraw palat haga hima ka jong play. Tenga kuat menagas ngi soai ke bangan keren. Apim day ban klet ege ne. Baba pisngap ketien ke jong play da ken kor ka. Madan sibun ke priyo ke bakenye ka baka long ke ketien ke batat ke ba ngi yo ke ba ngi laban yo kat baman teng ngi la kenye ka baka long ka bam da don kam nga kuat epi ke basngap menagas ngi tengen buram. Kumno blay la angi ke ketien ke jauh. Kani gede ke ketien ke balak ban pen kala dore ke jing jong brio. Kani ke ketien ke bau blay ulah kulari ke ban pendap ika ke jing jong pi bara. Tengah lapan fi na kani ke Bible ngini sedang kani ke puari kani ke jing hikai. Kabang pen fi ya ki kamba ki bagi apostol ki le. Malapan mana ke tu ke tayo mana kani ke sengi Wednesday. Ya ke jing pen empat ya ke Dorcas ban ngangait kala long ke jing mentoi ke bukrau fi. Tingin ni pet mentah ya kani ke waipat ke kamba ke bau blay ule. Kabang ala jukren ni ka ngamla nyau syuk ngala keren kat no pause ni ka. Henry ngasyam baga Bible ke day kadan palat sibun ke eki.
Bawat abang ipuli ya kaju ke jingja. Ngiyo I bagi mi sibon ke iki bakraw. Ki bangim jutip. Te menta ke singingan puli ya ki kam jadi apostol kul nang bakhat ar. Ngaduk khat ke benengkong ter. Kani gedi ke kamba ke bakam kerpang ha ke por ke jongki apostol. Ke bau blay ule ya ke ke bangidon kamanyo jing hikai. Tangini puli nang ni. Hamar kata ke por u Herod sim ula saya lagi ketiban penjenjar ya ki banaga balang. Bat ula peniap yo Jacob upara yo anes daga white lam. Pada bola yo iba kala pensengau bahai ki jiu la tau ban kem sa yo Petras ru. Tigila day ki sngi ukpu baklam tiat. Pada bola la kem yo la set yo ga yeng bendi bola ITU ki kan rungot ki sipai ban apira yo. Bola mut ndala kaniam ga jinglain. Ben penmi yo ho pai ba nama ga tala pensa yo Petras sa ga yeng bendi ndrei la penlong ga jing duai. Ka bishir ham daga balang hau play naga bentai chao. Ti habau Herod unsa penmi no yu hagata higa mir u Petras udang yo tia. Hapdang arngot ki sipai bala khom lagi artali ki kinjuri magi nong ap akmat ke jingkhang ke la ap pirai ke taga yeng bendi. Ti hakmi u angel u trai ula yang ajan jang bat ke jing shai ke la ting shan hagata ke kamera ti la ula kentuit naga krong jong Petras bola ken siu yu dong tu yang kloi ki kinjuri jong u ke la hap no nagi kiti jao. Utau angel udah ong roh uto panpo ele dia tu pendai ru lagi juti bulu le kum ta anda kum tau la ong ha uhi. Tu taba ele ga jankop tu bot ru yang kum tau la mi no bulu bot ti tip bagala long ga bisisha ka bala le do tau angel re ula mot bulu yo I ye ga jing itho pau. Ti haba kila ya lingbai ga jinya ap hira ga beningkong bat ga ar kila poi ga kerdap nar ka balam sipo ka ta snong ka ta kala plehi ki bat abagile mi no kila ya lingbai ka we ga lenti snong ti kum ta hi tau angel la le no no u ti Petras men ba ula kendit men re ula ong men tanga tip de shisha bo trai ula pha yu angel jong u bo ula plai no ingana ga ti Herod bat na baro ga jing kmi den ti jong tau pat ba jiu Pi kani kadai ka jing hikai ka ba haka jing pulio Bible jong anga syam. Kadai ka wei na kinongrim. Ki ba krau palat baladangi kwa banyo I ya ka jing pelat ka jong blay haka jing em jing. Khnang banganum simpalat ka por gan pen ino ipi ni jing ja. Ka ba ningkong kadai bakini ki banget kini ki apostle ki ima ga por jong ka jing jar. Namar une wa Herod aga ni ga por udan ga jing temu pendo jaj ya ga ni ga jing Chris ya ga ni ga jing ka jong ki apostle ka jing lap yo Jesus Chris ukwa ban pen sngau bahai gi jiu shimu Jacob bat u cry clear yo bat ka ta ka pen kemen gi jiu panama ba ka pen kemen gi jiu ukem se yo Petras unong elamo ba khama khmat baru mot ban cry clear nang mo nyo ya ga vote ka jong gi jiu ndai ndala kem yo Petras ka Bible ka ong ki deno ki sngi jong kupu bakhlem tiat kadai ka tu ka niam tu ka jinglai panamar ba kadai sngi ka baki kentang gi jiu mlong ban cry clear yo Petras na ka daw ka Bible ka ong la set chuai yo Petras ha ka yeng bendi ha ka tu ka met te yo uba ktibat ka jat tep yo ga bendi ka kham scam udah mutru bandala dep ka niam jong ka jinglai un pen mi no yo ho pai ba bat kin se pet gai ha ka ba on peniab yo Bible ka la pen sa yo Petras ka ta yeng bendi ang kwa ngan keren ni gani ka pa la pen sa yo Petras ha ga yeng bendi Henry la pen long ka jing duai ka shit ham daga balang hau blay na ka benta jo kani ka ngan ong kum ni dan ki priu ki ba ong ye gani ka jing hikai ba balai u Jacob u yap da ka white lam kat ba Petras u light dan gi ba ong ba
Kabalang kedua nam tau Petrus Enrique klem dua nam tau Jacob. Nam tip la kata kalong ka badai ne kam dai Henry haga jing syam jonga. Ngatip bagani kabalang kabaningkong kalaya chakman dai namar babaro kibrio. Ki bashakri ublay ki sunran haga tu kapor ki dai ki riu duai. Baro ki dai ki baduai Petrus ki baduai baro ki baduai. Baro ki dai ki nong duai sudah. Henry balai u Jacob u yap. Ngakuang anong ni fiye gani kapor bapin syai. Ki apostol baro ki bau Jisu la khat kerpang iki. U Jisu abu khat iki ula dep tip lupa iki. Bawat uni Petrus ubalait hang niru un sangat biang hagawi kapor. But un sa syak raiklihi, un sa syak peniap hi daga jingyap kaba daga jingyap ang no un kalalong umata. Fi nakataga daw namal baga calling ka jingkhat ka jaw blayo Jacob kade ba unlang mata. U blayo klem lay u iye bay. U Johannes na pen baptist syak raikli u blayo klem pelait yo. U Jacob ula day ban syak ban pelait u blayo ndre u klem pelait. Kadaw kade ba u blayo dan ka jingkhat yo Jacob ko mata. Fi ka mata dam lani kataga jinglang mata. Kade ka jingkhat no blay. Dan gibri ko bisay kren ben yengi sini siya silong le si yeginong ilap. Kiba ang pia syakri sini siya pertay besok. Siya lap min ini ki kam jingi seng namar ba pia mdani ega ban pensita me fi kisay ang pet iki tu kiwe ken kiba dan hagi jaka kiba e. Kiba siya set siya jail kiba siya mo kiba siya pendu no ke yeng sem kiba siya thang ke yeng sem kiba dan kiba siya peniap ro baki ong kila kitu kan ban yengi sini nama ngi sini tingi so fi lada pikiran na kata garukom komo nyele amno ngini i no i ni ga rikasi jantia bang nyele no sha kata ga jaka ga bang ni sha peniap na kwa na fi teng teng gibri kim so tho bagi kran ga jing khat ga chong play kidan gibri go blay khat iki shegi tu jaka dan ki bo blay klem khat malo bu klem khat u blay klem bo ingi bangin long kita gi mata kumlungin sili long hi nama ga dekat kum ga jing khat tu Jacob hang ne udah badan ke jingkat kat tu kalau abiang kalau dia ke por bon sya yang ni ke jing sya baru boleh klaim intervene ni klaim lai ai namar ke dia ke jingkat ke jong play oleh mut ru ba ke jing yap jong Jacob ke dia ke bersyukur nak kum tu pide pin tip ba ke senam ke jong di mata barabar ke jing yap jong di mata Jisu ang ga gospel ga jong yaane sul nang ga khat bar saw shisha shang ang fi lumdai we sumbai ko I hab ga khandau bat be yap ita in sa marway rela da yap in say shibon ki so fi ka jing yap jong we mata ka penmi de ki hajar ba ki phoja de ki lak ka jing tre ga jong play ga kraw kilong usumbai ba im ya bola tep ga khandau balang ba ka jing yap jong ki play la ban tre de ki ki ga kraw tengah kwa bangan pen I fi ga ni ga par kat baga calling ke jong Petrus kadang dan shibun bar ke Bible ke krenchai baga balang ke duai nam ta jong fi nda haba ke balang ke duai ngakwa nganong fi da ka jing duai ke besirham teng teng ki jing duai fi ni se ong ong ni duai ke ni duai hi tang ba ni shi duai ki jing duai ki dei ki besulong niam long rukom ke ba peja ke bam dan ke ba dan hang ta nganut man ong kam kiu wat tang sya ke khet ke jong play ro ka jindu ai ka badan bor ka dei ka badan kum ga ne ka ba ong ka Bible la pen set la he la pen sa yo Petrus ka ta yeng bendin rei la pen long ye ka jindu ai ka ba shirham pi ka ta ka dei ka tien ka ba nga sai sngot na la pen long ka jindu ai ka ba shirham tungin don ha ga jaka ka ba ka jindu ai ka ba kibriu ki duai ka dei ka ba ki da mi ka jing shirham hang ta kabau mensi mo khot jong play udah don hang taban ai bor ki bakin duai kat bakum goman ke jong play bat kane ke jing duai kam julen ai para bagi duai ke Bible ka ong ni kitien nda haba ki duai ke jing duai jong ki ke show play badon bor ngadang sidap keren ni ki jing sang singanom da wan ra e ku mang keren ni jing sang
Kabang ngakren ha jing sang kadai ha ni ga nongrim. Baka aka kabalong natural. Kani ga perthei kabangi im. Kani ga perthei sngi kabangi im mangi. Ngakwa ba pintip ba kabalong kenjaman sim lani kabalong supernatural. Kabalong spiritual. Ka perthei ka ba kenjaman sim. Ka kham kraw ba ni ka perthei sngi kabangi im. Fi lapen sa eu petra sa yeng Byndi. Ibangai ki duai. Ka Bible kong na lapen mi no saban pen mi no eu petra sa kita gamen. U petra su yo thia apdeng angot ki sipai. Ka jing yo thia jong petras kadai kabamayan. Ka jingla ban yo thia daw petras kadai ke ka ba kraw palat. Fi namar ubriu hi ubala ban yo thia. Haji lah kamat jong sipai. Mamde tanggat ta. Ubala ban yo thia habala syai on peniap yo. Ladau tau priu hi uyo thia. Haka jaka kabala syai ude baniap. Kamlong normal kata. Kata kadai ka bakin jablay. Wali keren banyo petras bau yo thia. Ngayok sngodan ki bakeren ki baong. Mai ka tangam jula ban priang. Ki ong kani kadai ka failure la ni ka Jingpyllait jong ki nong ilam. Bagi banget ki klem thia ki duai baro simen. Kat bau niu nong ilam pat uyo thia. Ngangam priang kita kektien. Ngakwa banganong fi ni ka por. Balay petras uyo thia. Uyo thia na mga ka por thia. Siya nga nong fi ni ka por. Ka jinglong mensim ka basisya. Kum ki banget kadai. Banginum long abnormal. Haga jingi day jingi baru play. Bangi day banong normal. Lada kadai ka por thia ba pide ben thia bet. Kamat wan ka jing ka bakat no ngakwa fin res. Lada pidon jing ka ba scam how play. O petras uthia na mautip. Number 1 utip. Ngamdan jing penram. Habang apa yang ni jail. Ngaklem lek tu, ngaklem peniap beriu, ngaklem lek kano ke kam kebangan hap ang ni jail. Ngadan hang ni nakabenta ke gospel. Dan kano balang guilty. Fitip lada fimut ban im ke jing im ke besuk. Lada fimut ban ya chikmat badu blay. Bat bapindan jing jatat. Haka jaka ke pedeng ke jing Kabanding kong tam gadai, pidai bankin mau. Baka jing bom long guilty, ka jing bom dan jing penram. Yalah ka jong ka jing em gadai ka bedan kam tam. Ka walam ya ka confident ka jing em. Fiu priu bom dan jing penram, dan ladau poi ka jaka ka ba ulang jai. Lay, nama dan jing penram ya ka ka boleh. Kabanding kong petras dan jing penram. Kabaar, petras utip ya ke plan ke jauh play, buram ya ke jingkot ke jauh play. Utip bang ngamlay lay dengan donang ni. Lada ublay hi udang mut ya ke ban pelaj ya un pelaj. Kabalai, petras sabau yot hiya ang ni kamday bu yot hiya. Ngani thu ifi petras uyot hiya. Kedaw kedai utip rubah balang kedai ke berdua inam tajau. Kabasaw nga laban ong nga kini por petras uyot hiya kadai udan ka jing suk ka jong play. Fika jing suk ka jong play kawan ra ka jing yot hiya hapudeng jing jing Piyu inda habaw petras uyot hiya. Nganut manong kadai insult ka ba kraw ya gitu gi sipay gi ba up ki ba dut hiya. Ba uniu ba day ban dut hiya uklem dut hiya kad ba maki ki ba day ban yot hiya ki klem yot hiya. Ay ka jing long sim janga ba jong fi. Kan penlong yang bangin poi syata. Bau syaitan ngau bisni yang Bau lawan rak di jing di babon re ngi tiap bet. Ujisu tip yang ni apdang ke eriong tiap. Fika jing la ban yo tiap. Kadai ke jing ai ka banau blai. Beriau babon bak mentagi duk tiap. Wat la lagi tiap sofa. Wat lagi kia ke kamera ke bamdan berdisturb mano kia ke jaka ke bebiang mdan problem nreki babon ki bedut ya
Kan bau Petrus sudah na jail apa yang juga kinjiri la syai'an peniap. Hari ulaban yo tia katakan gede ke jilaman sem. Ka bershisha baru belai. But ngan ya stat dengan ni kepon nama ngan umla ngan keren slam magi dan poin ke bobon bang ni. VOE ndah habaga balang ke dua show belai. Ngan peni yang ni bang adang sidap keren jingseng. Bak kanu ke belong natural. Ka kamlang hapo lani kamdan bor kat ke belong spiritual. Indah baka balang keduai ublay upadaw angel hagiwigi kintin da wanu angel ang ni uwan ra iya ka bakin jamin sim uwan ra iya ka ek ka bakin jamin sim ka pertay ka bakin jamin sim ka pertay bakin jamin sim ka hiar hajil nda hiar ka pertay ka bakin jamin sim hajil nga kwangan ang fi ka bakin ja pertay kam dan bor iya ka bakin jablay fi nda habaw jisu umut ban mi pat naga jingtap kamdan jing ga jingtap now jisu mut bandrung ayi ngaden bola mi pat na mau ya ka bakin jamin sim dan kamantit jingkang urung ba jepo namar ka perthai ka bakin jamin sim ka don bor hadu kata ya kene ka perthai ka papau ka bangi emangi o Petrus la lai na jail udan ki kinjri udan ki sipai ki baap udan ki git nar ki bakat no telisu ki shamba ki ba un haban mi shabarun haban ya lengbai ki git nar ki ba he ki ba ban lai ndan nanti yo Petrus bon lai Henry nda habaga balang gaduai barabo play uan ra da ka perthai ka bakin jamin sim hang ni ka jail ka kelalong ka jaka ka balai luat lada pila ban sngut hu ye ne kan ya rap kat ta tai ga Jingpyllait Bible jong phi tetengi kwa ban yo ka bakin jamin sim ba lesingi kwa ban yo bo bleu le kambao polite ki briun ki jail polite ki kinjiri pinum la ban yo gum ta pimla ban jidu mak bagi kinjiri gin ha ya pimla pin onga ka kerteng jong jisu kinjiri ha pim sim yo kata kam sim dan ka wei ro Bible ka record kum ta la pipet ba Bible wat nu la da pipet ba yo Paul bel silas ro ka kam dei bagi duai bagi du mak ki kinjiri ya ka kinjiri hi ka belong natural ka ne pimla bin jidu mak lumar duai baka bakin jamin sim kan operate ha ka tu ga jaka ga papidan nakawan ka perthai ka bakin jamin sim hagane ka perthai ka bangi mangi kane ka bakin ja perthai ka talat bor kam dan jaka hakmat jong ka perthai ka bakin jamin sim pi in the one o angel na beneng o ka jingshai ka tinshanye ka kamera baro wai ka bapen pau ba ka bakin ja beneng ka hiara po jil but nda ka hiar ka bakin jamin sim po jil ka Bible ka ong o angel o le kom no o kursi o Petrus ong yang klo Petrus tip bagadai ka bishisha o perkhat bagadai ka jing ito pau Baga Bible ko ang ndahabaw Petrus uyang ka Bible ko ang kikinjiri jong u kilahap na nakikitigi jong u kamat automatically kasulang la kalong bakikinjiri ki hab hi nga kwa pinyo ito kitin kikinjiri ki hab hi Lapi kwa manyo ki kinjiri ki bete aga jing im jong pi ngam ong ki kinjiri nar ki belong ho Petrus ki kinjiri jong jing le misneo ki kinjiri jong ki jing pang ki kinjiri jong ki jing bakin chu hab hi but pinyo bakata ka bor jong pi kam de ka bor jong pim de ga jing la pim don credit ang ne pino ngadon jing ngadon mde ta ka ki kinjiri ki hab hi balai nama ka wan ga bakin jamin simang ne ka dominate ega ne ga bakin japert hey fi dan kam leit prida dan kam man pleasure bi gini ki kinjiri ki hab hi kam dan jinge dai ka bakan japert hey bat ka bakan jamin sim ka klan ka bakan jamin sim adu kata bagi kinjiri ki hab hi ngakwa efi ki basngap mendag sngi ba pinyo jing shai mendag sngi balai pim duai ka ne manong try a blay bi it janga ngakwa ngan duai baka bakan jamin sim kan hiar ga yin janga baka perthai bakan jamin sim kan dominate ega nega jing janga ga badana ga nega perthai namar ka perthai ga bakan jamin sim ka long real nadu ga testament ga rimpi yo iba ga perthai ga bakan jamin sim ka dai ga bishisha u jisu abo duai ang wan ga hima jame haka kandau fi ka ba mot bo blay kwa ban peni baka perthai ka bakan jab beneng ga bakan jamin sim ka don bor but haba ka hiara po jail ka jail kam dai ga jail yo Petrus ka dai ga jaka ga besok ka Bible ko ang ndahabaw yang Petrus ki kinjiri ki hab hi ndon bor brio ne kadai tanggalan ti blay namal kadai ka bakan jamin sim
Bat ka Bible kong u angel wong yo Petrus kaninga jukren berbor wong panpo ila de pendat ru i juti bat ulale kumta nda kumta wong taba ila ga jan ko bot ru nga hakiweki kentien nga jukren ne berbor u blay na beneng u wanra yo angel bat ega baken jaman sem hang ne jail namar kalong impossible kalong ka bamla long yo Petrus bo light in the jail daga bor jo Henry haba wana gani ga jail kekelalang ke jaka ka balait loin ba wan ban pelat ya kata ka bau Petrus umla ban pelat dalam ke jong gebor wan ban pelat ya kata kan mau blay kuat ban pelat ya ke peta ka bangim la mangi Henry ya ke juti ngajat keren berbor yo panpo ban pendat ya ke juti ban pong ya ke jankup ban kup mdai ke kam jong ke bakin jamin sem ban up ya kata wani ong bakan syuki hari ke jankup bakan tap klub ipi namar bakawan ga bakin jamin sem na taga juti ke syuan bet nak tu ke jaka ka pong bet sebak bat nang ta de ki sa juti ki syudai hi nang ta le se la dengan syukran bel her bet wot kum se na tau rung bet singkai na tau te sebak le se don ki brio ki bakmi lenti ban syakri u blai tang kum ta walik poi syakata ke extreme ba bi syakri blai u blai u labu ini yang ne pertengi dan ke jingmo perkat ka bawan no blai ngidan ga jingla ka bo blay la ai ngi ya ka bangi la ya ka bangi snow tho ban perkhan nai up e ya ka jinga lam job lay na la yo i ge bri belong extreme gi bong ngi gi kitien what ban ber melu hapo jingta ro kida up ya ga jinga lam job lay kade ke ka balang biet ngani to ifi ka balang la banong no kalong popen ban bapin keren kumta msimbo yo msim khoit bo ni lam yangi ba hadu bangin da up ban ber melu ne ban ber jing sho hadu ba nda up ya ga jinga lam job lay kulam ai ga bakin jamin sim yo msim khoit yo angel ga pertai bakin jamin sim bakan wan ban le iki balang silly ngani ga pertai fi u angel ni wan na ka benta ki kinjiri wan na kam tagi getnar wan na kam taban weng ni una jail haga jaka ka ba umlat syo na maudan ka calling shikman ka ba kin chamen sem ka wan tang ye kita hande wa ong ye ga juti phong hi yo pan po pandat hi ye ga jan ko tap hi kita ga de ga don kam la da file ye ga jing im job hi kan mau bahai kita haga jing ya den ti job hi ka e ga bo bleu bu ni ne ga pertai ga bangi laban le ye ga bangim la duai ba ga ba kin chamen sem kan shim jaka but haba ga wan ga ba kin chamen sem ya ka ta ga ba pipim la ya ka ta ga suk palat ban le da ga ba kin chamen sem tong ini pulis shikman kum tau la mi no bat ula buat te tip la ka long ka ba shisha ka ba le dau angel ndre ula mut bo yo i ye ga jing itho pau Fikan da wan ka bakin jamin simpim la mudur. Hadu kat no ke kraw. Hadu kat no kalong real. Petras ni perkat baka sulang tangga jing itu apa. Tip baka long real. Ngala ong ipi baka bakin jamin sim berabor kalong real. Ba pina pulis ni jerom ka tin ke job lai ka ong haba kila ya ling bai ke jing up hira ka baning kong ka ba ar kila poi ka khrdap nar. Wali kilat ki poi ka khrdap nar. Ka balam sepo ka ta ka sinang. Kata kala plehi ki bat haba kila yami no kila ya ling ba ya kawai galan tishnong ti kumta utaw angel ula let no na ngakwa ya kata mendagas ni bangan pensyai baki kinjri nar ki degi bo Petras umla ki habhi ki get nar ki bo Petras umla ki plehi balai namar kadai ka bakin jamin siem ka bayat baru Petras ka ni kapar kawan ka perthai ka bakin jamin siem wan wangel bat ka bakin jamin siem kam dan jinge dai ber ni ka perthai dan get naram dan jil dan kan ro dan ru ya kasuk kata-kata ya ka bakin jamin siem bakan ya lingba ki get nar ki ne baro ki bangi ni ki palat rendawan ka bakin jamin siem kan light bet ngakwa bangin duai bo pleun pen pau kum tamenta tengin duai ba hapo ICU haba ki brio ki papang ki shitom jor ba haba piduai mdesho daga jingla jopi rai ba pinduai ba kan hiar ka ba kan jaman sim bandawan hapo ICU pinyo I on weng lot gitu ki wire baro ba gitu ki indicator baro gitu ki ventilator gitu ki oxygen gitu ki brio ken shu kia hi nama balai kalau ka bom la long shoot daga bor brio ban pelai ikina ga jingya ndai la daga wan ka ba kan jaman sim kan le ba iki ba kraw tengin duai kum ta bangin yo I ba kan ja ka ba kum ka katakan kadai ka bau brio umyo buram
teng ilet bukti mangi teng ilet dang yo buram brio ndre ai bagane ga bagun jamin sim hang neu Petrus dan man sim buram hang neu Petrus dan e ukhlem le e uthia ban ban ha ga jing shisha ulele la de tep iru bagade ga shisha upur khat bagade ga jing itho paulo ne ga jing pos ne ai ngo u play baga jing im ka jing shekri play ga shisha ga de ne ba ya ga ba fifim la u play la ula akan urukom la de don beduai bar ha don ki beduai shisha ka ba kan jamin sim kan wan bar ha ba ka wan ngani thui pi kam dan problem you play an polite ngasotonan ene tin ga bang haba ki yai ling bai ga jing up hira ga bin kong ga ar ki pois ga khadap nar ga lam chpo ga snong ga ta ga la play yi ki bar gi le mi no ki le yai ling bai ga wi ga ti snong kum tau angel na le no no nga kwa nga nong fi aga ba kin jamin sim nga yo i ga ne bagi dan ki jaka ki bam sha wat ya ga ban ya lap ga gospel melengim duai ba ga ba kin jamin sim kan here bagi jing khang nar ki ba khang lat ga jing im jong fi an play mengin yo ban ya lap ga gospel kanu kanu ba wit iga jing im jong fi ga lang ga jing khang nar aga trai ga ta ga mai ga ji bele pim duai menok try hiar da ka ba kan chamen sem a play pen kidia iga ga jing khang nar ga jing khang nong baro ai ga jing gur khu ga jame kan wan shi ga yeng changa nga kwa fin yo iga tam da ga sni bele pim au try nga thia ang ne jing thia nga pang da ki bun snam try nga yo iba ga jing duai jing ki brio ka khlem la ban rap inga try nga duai shi me a play ai ba men pha da ga ba kan chamen sem ga yeng changa ngan khia ngan yang chan ngan ya finio iga ta ga de ga nong rim ka ba play ko ban le ai ni sngi ga ba khat do sngap ngan pen e fi ga ne de ga ba kor do ga jing shisha da fi puli ga ne ga bible do Petrus ula mi nang to ula ha bi kinjri ula ya bod itu angel yo iba ka kredap nar ka play hi upur khat bet ka long tang ga ek ga ba ka ba shulong rumah mo ong no ka ba shu de ga jing itu pao ren da habau mi shabar tong kalenti sinang uyo i baka dai ga bashisha ga bole wanga ndala poi sinang la la iki kinjri u angel le na fi ndala poi sinang ngan ongom ne ban shim taksi ban shim bus ban shim kali kam de ga kama angel so ngawan ban hiar ban pelat ya me tang na ga jaka ka ba memla rementa mela itho mela poi sinang ngan ne no but ubleu bo biang yu ha ga natural world ha ga perthai ka ba pau ka bangi emangi baru Petrus daula yang hang ne ad khat ka khat wei ga ong mentang tip de shisha bo trau la phai wa angel la polite no ngana ka tiu herat bana kti ga jing community jong to pai ba jiu Petrus mentang hang ne u kendit ben rio ka ba mot u mi na ka perthai ka ba kan jamin sem u pai hakene ka perthai ka ba pau ka perthai sngi ka bangi em but usdang snge tho menta pleng blay pelajo pleng u angel wan nabneng ban pelajo figan de jak eke ba kraw ka ba wan now blay na ka perthai ka bagan jamin sem penyo i long kumta ngala ji yo i ha ga jing im jongai ga jing pen khia ka ba ja yeng ye ga bangam dan credit wat ngaro ngam tip hero rena nga yo i kum no bo blay le ha ga yeng jonga i lok jonga ban peniang pelajo i na ga jing pang ka bamla sho mdei bale kadai tang ka jing tuai ba dia nang tau play one ba hiar pa ka kamera ya ha ka shiminet ngayo iu play peniang ba ka jing pang ka khialot baro nga kwang anong ifi nga kemen ba nga keren ni kani na mga tip bala da fi sngot ho ya kani ka supernatural pin khamwat ya kata ba ne kani ka balong natural kadai ke ga crowd ban khamwat ke ga bakin jamin sem ka kham don board ki ajar sha ya kene ka natural wala ne ne ka perthai ga bangi em pet ndaw la kendet ben riu ka bible ka ong u perkhat mut ka wan sa ga jing perkhat bi puli de khat bakhat ar ka ong onda ulala perkhat do perkhat ka wan ga jing shai ho balai ka wan ga jing shai ka bawan Petrus ka dai oh nga ken mau bakani ka bangala baro ka dai bah ublay ujuba ya ka jing duai jang di bangai o wan ra e ga bakin chamin sema jail pelaj e ngana ga jaka ga bangam poi perkhat
ban daulah kendet ban rion daulah perkat ukun mau ye kinong duai ki bedan hagi yeng jing duai ba kata ga de hagi yeng jong Mary ke kemi Yohanes yau bala Saint Marcus shibon gidang yawan senglang bat gidang duai Petrus klemlet mere she yeng uklemlet mere she press klem sen no leng ba ke YouTube Petrus su klem mere no she ki jaka bane itu ki kat kubar man penia do kan no bang de bu kraw bo ble plat inga le kamba dan ki pre bran interest ke ta mana rekin mau Petrus su thoi ne we daula perkat utiap mano bayang na kamta chaw ulet ban rung aga jaka duai jong kini ki long keme kambo na gini sngi ki duai de ki long keme nama gini ga jana do gini ga por pina pule gini Petrus ulet ulap apo ka yeng jong ka Mary keme jong Yohanes yau bala Saint Marcus shibon gidang yawan ya senglang bagidang duai asik ndiat na sa isngo komik ini nga sa keren ni berobor nda bo tiet jingkhang ga khardap kawai ga shakri ga lej ban sngap bagatang ga roda fi gi kan thai sudang ni bedwai no tiet jingkhang ba ga sngo thu ga khtin Petrus na ma ga jingkmen kam simple ga khardap nrei ka phet chapo ba ga yithu Petrus yang khmat ga khardap muddur da ga jingkmen ga klemple ba ga i Petrus bar muddur gi ni ga bedwai sa sngo tanat e ne ba ublai fi thau ya ne ngi ki priung long ta bat ka duai bat ka klem da ngej ba bat ka yasai adu hang nir gidang ya duai nam tau Petrus bon light no Petrus la light lawan yang adu jingkhang rom dan mangej nda ka roda ka le ithu kong yang Petrus khmat jingkhang ka klem ple kini ge be duai baro yang phalamwer igwen tien phalabe rekai thu skem ko ong mulong kum ta ki ong mum de deu angel jong u fin dalakan jaman sim palat ro teng teng pipoi shaki igi babakla ini ni perkat su tau angel jong Petrus ngi ni mentam jutip tau angel kini kitip bi kata nama dan angel ini wei po wei ba ap macang anau fin dau Petrus ula nang tiet pi ka bomot balai ka ong ula nang tiet udam Petrus sa set hajil kaya duai tip ya duai ke ain nang tiet yang kami plesio lesi kami itu chu yang ama de no yalam kuang anau fi ni po Petrus ula dam tiet tinge no tiet tinge Bible kong anda kila lapli kila yo iyo uba kila yasngaw kandet ane bula kawe la ki ban sngap jaw de thu ki kumno bu try ula lam no una ka yeng bandi bulang de thu ni ki yo Jacob ki parab ngai anda kum tawla mi no ula no askwe pa jaka fi tatang shi shai ga sngi ga lang ga jinkin win kandiat apeng kita ki sipai ayu bala jayo Petrus Teba abawera lawat yu umsyam le toket itu kino apira ula hukum penyap no iki anda gum ta le hian no na Judea Kaisaria bat ula shongsa hangta fi kani ka ngakwa ba nda bangi shakri yo play manginum le ai kadai ka bakan jaman sim na kawan ka pen klumari kani ka natural world hangni fi iklumar ga jail klumar ga authority klumar sia penyap sia ai orda sia klumar bale kim sngaut hu ai ia ka jing ia kata ka perthai ka bakan chaman sim kim sngaut ho hadu menta dan sibon wat ki banget ki bam sngaut ho ia ka bakan chaman sim dan ni lagi ba len sendan ngakwa menta ka sngi mga nong fi ai bangin shakriyo play bangin duai bangin poi kum hagane ka jinglong men sim kata ka jinglong men sim ka dai bangin ong tra ia kata ka bangim la kalang ko besuk bat me Mana blengim la ban lay ein reng bangi sa gade bangin shiduai baga jing duai kam dei ga duai mala ka dei ga shit ram kan pen hiare ka perthai ga bagan jamin sem haki jail jangi haki jing jangi haki problem jangi haki jing pang jangi haki jing ya le jangi ba pinyo ia ka puram ka chau play hangta nget ini ga jing hikai ga long ga jing ga khu fi mana duk menta ga sngi tangin duai baga bagan jamin sem kan hiare ga yeng jau fi baga bagan jamin sem kan wan ga jing sang kan wan ga jaka ga be mdan ga be ya ga bagan jamin sem bagan job ya ga ne ga perthai ga ba pau tangin langin aingo ya trai ko pada ga jing sngongo nga yang ne ban hikai ga ne ga ga bijilio
Nananget ko pa kalang jing shy ki katu kan negi ba ang not ban sngaw tho. Dwai ko pa ba daw mensi khoj jeme men pen la ki. Bakin la kin try ya ka ban shania ame. Wat apdeng ke jaka ka bakim dan lan nre ha bakim dan jing pen ram. Ha bakidan ke jing sok. Ha bakidan ki brio ke bedwai nam ta jongki. Bakini yo tiak sok apdeng jo ke jing ya. Ban ke dwai blay. Many snay ban pa da ka bakin jamin sema ke ying jongki. Baka jing pang ka bakim la ban yo kia kan kia hi. Jing e ka bakim la ban light kan light hi. Kanu ka bam la long kan long. Namar kadan ka bakraw ha ka bakin jamin sem. Trying at why, baka ni ka jing ikai kan play ka jing mot jang ni ka priyo. Bangin yo iya ka puram ka jame. Ka kerteng ka jaw jisu ngit why. Amen bad. Amen. Tu blayin ker khui fi, ko blay shibon.